It's been, we've had a lot of good stories, and we have almost 30 million doses, so we've got a lot. I want to thank Prime Minister Modi of India for allowing us to have what we requested from before the problem arose. Hadin ka jinglang shop ka klam COVID-19 lane ka coronavirus ha ka perthai shitulup hi barok away ka baki khot ka pandemic bun kiri ha ka perthai kila yambriu namar ka jingyap ka bala ishir khai kani kala sedang na Wuhan na kari China bat kala pur state terter sya kiwi pat kiri jong ka perthai kumta ha ka bakum gane ka por ki start sayan kila persyang bun rukom banwat ya kila jingyada bat ki dawai dashin bat wat kat kari Amerika ka baklain boru kala du jingkerman Kalongpat ke Jingthung sorong ya kari India ha ka bakum kene kapor bun ki phai kmat namar kari India ka dei kari ka bala ban penmi shibun udawai Hydroxcycoroquine ubah hakum kene kapor ki penun kam ban sumar ya ki bapang ki bala syakta ha kene klam bat bunru na ki kelayo ya kejing penkoi kumta u Donald Trump u presiden jong kari Amerika ru ulai kejing khoblai ka bakerpang ya prime minister bodon burom kari India u Narendra Modi ya ki jingerap jong u ya ka ban penpo ya ki te dawai kumjuru u presiden Jair Bolsonaro jong kari Brazil ulas ngongu shikadai ya ka sarkar India ya ka ba kalala ban penpo ya ne dawai Hydroxcycoroquine kalongru ka bakham sngu tanat shushu ya ka dong bat ka thany ri Bhoi district hi borok away ya ka jingdon changka ya ka spa maryang bat ublei ula kerkhu kerpang kata hasil enter jong usurok national highway kadon kawai ka shnong hari Bhoi ka bala jar kerteng lengba ka kerteng jong Jingthung ubala ban shna ya udawai Hydroxcycoroquine bat ka kerteng jong kane ka shnong kade ka shnong Quenine nong ladeu hadin bala yusngo ya kane ka khubor nakaliang jong uri Bhoi news ula hiar ban lejwat ya uneu Jingthung bat shisha lalap ya uneu Jingthung uba ka forest department kadang sumar hadu mentamane kumta lengba kane ka kerwo khubor ngisukwa ban pasat jemut saka sarkar jela bakan phaikmat shauneu Jingthung ban penroi biang yu sajesin khanang bala lajia kum kane ka khlam onla ban yo e kidawai dashin ki banla ban sumar namar kiri jong perthai wat ka World Health Organization ru ka phaikmat syakari India hakabakum kane ka por tok blaze bun ba kum kane ka por bakan ne ka khlam COVID-19 kuning shop ya ka perthai borok away ban ngisudon bok ba ka India ka don ya utau dawai ubala ban penduk bor ya uneu virus kumta kiri baklan bor jong ka perthai kum ka US ka Brazil klapan jinyarap na ka sarkar jong Prime Minister Modi ban penpo ya kini kidawai bat ka bang khamsmo don bok shushu ka long bahang ni hajla me khalaya jungi kata po shnong Quenine ka badon Haji S Road ni don ya uneu Jingthung ubala ban shna yu uneu dawai ban penduk bor ya kani ka jingpang kabala penhe pensan na du ka bor jong ka jela jong ka bor jong sarkar Assam Merai hakani ka por mentam don shu bari bersumar penhe pensan yu uneu Jingthung tenaka liang jungi ni kwa ban ni kepat jur na ka sarkar bahkan sim khia ban penhe pensa bat penroi shu ya uneu Jingthung khnang bakan long ka jingaram na ka benta kari na ka benta ka jela na ka benta kiri jong ka perthai ban ya khun persya ya kani ka jingpang COVID-19 kalong kubur pasnat bangi lengba di social media lengba ka TV ba wat kiri ki baponam jo ka perthai kum ka Brazil ka US ka phai khmat syakari India na ka benta ban panjirap na ka benta uniu dawai namar ba hapo India yo uniu dawai uniu ding kila basna yo dawai Hydroxcycoroquine di seisian ngabu jikalpa di ka forest ba subha ba kindang sumar pat pankha panoi yo uniu ding beshbo
Kena syahid. Ay long, ay hapat. Kamay lang mo.